Penbena Chief Minister ke Jela Meghalaya Konrad K. Sangma ya ke Gran ban penmi film ban penhe ya ke OTT platform. Menteri Rangba ke Jela Meghalaya Konrad K. Sangma ula penbena ya ke jingkentiu ke bakrau ya ke kamsina film jong ke Jela da ke penpau pertai ya ke jingtemu ai jingera pisa ha ke jingelang jong ke Hello Meghalaya Conclave Arajar Arsau. Kene ke program kalau aku senam lai pusan lak tengka marway sya kinong sna film kipa pau khamat jong kathai kum Dominic Sangma Pradip Kurba bat Simi Khong Tiang kapa penpau ya kajing angnut jong ka Jela ban penroy ya kasap sna film kajing temu ai jing yarap kaya hab bat kajing persang jong ka Meghalaya pan kersan ya ka kampen bernia ke badang kiubha kinong sna film kila ban yo hadu sanlak tengka naga benta ka way ka project lengba ka ka skim rengkat bat ka jing ai pisa bala pendap naga benta ki film ki bayo ya ka jing itu hakari ne haka pertai kani ka jing penbena ka pendap ya ka jing perkhat jong ka Jela halor ka over the top OTT platform jong ka Hello Meghalaya kepala sedang habuna jeliu arajar arpulai kum ke OTT platform baar jong ke India kebala penyat da ke sorkar haden jong ke Kerala ke Hello Meghalaya kala long ke jaka pedeng na ke benta ki jing tho balasna da ke thain ki nong thau da ke ba ai jing kersan pisa bat jing penroy ya ki ka OTT ka penla ya ki nong tem ki nong sna film bat ki nong penmi video lengkot ban bu ya ki kam jong ki bat ban yo jing yarap pisa kinong thau lan kinong tho kila aban kamai hadu khat pra hajar sibnai na kabanta ban bu bunsen rengkat bat kajing la ban yo kamai syusyu kat kum kajing sajet jong ki jing tho jong ki karensan ka ai men semru ya kinong penmi ya ki video bat ki film ki balengkot ka ba pensilur ya ki project thmai ki bakham bonjai katmu ban penroy ya kajing itu kana ha kathain kadba ka penyaso ya kajing itu kana jong ka culture jong ka Meghalaya bat kinong ngap ki bob khambon nadu bala penmi ya ka Hello Meghalaya kala penmi kum kajing ila kai bakongsan ban kentiu ya ka kampen bernia jong ka Jela da ka ba ai jing ya rap bat kilat kamai ka sorkar ka tresitom ban bu ya ka Meghalaya kum ka jaka pedang jong ka jing penmi jing buat bat jing penmi jing buat haka thain lam chatai mi ni ka jing penbena jong Chief Minister Konrad Sangma ka penpau ya ka jing temu jong ka sorkar ban penkubor ya ka sap badan haka thain bat ban pentikana baki khana jong ka Meghalaya ken poi sha ki nong ngap hakaleng jong ka ri India bat sabar jong ka kane gadai kat kum ki tolong kubor ki balaya thu ha ka ba Konrad Sangma ula pensau haleng ba kilat pathai kubor tangba kane ka OTT kampat dei ka batikana namar kadang dei tang ka jing temu ban yarap de kala ban urlong dan ni kala ban nom urlong ro de ndrai jaj bala penpau kumni nga kentu nga yawer ya kisamna kilong kemi kilong kpa bangin syem ya kane ka kabu da ka bangin persang ban sina da ki kenhon dan ki grup pengen ake ki film hai la bande ki film lengkot kumbala kedau lan ki nuki khana ki bayade bat ka rukom em lan ka culture jong ki kasi tai wala kadang datang ka jing tumuru tenrai la dalong dem longkam makana nga syukarpat bangin ya syem ya kane kum ka kabulas ya kawai kasi kan longkam em selam ka beriun yang trap kublai sibuan ya ka jingkar san jong pi bat ya ka por jong pi